Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kari Iran hakas ngi satjan kalathir bom ya kinong ba jong ka Middle East kata ya ka Abu Dhabi bat Dubai ha United Arab Emirates Doha ha Qatar bat Riyadh ha Saudi Arabia hadin katu katni kenta bakari Israel bat kari United States kila penlong ya ka jingis no lang ban Hiar Thma persha ya kari Iran. Katkum ka jingethu jong ka Ministry of Defense jong ka UAE uwe uriu pat ba ubadei naka doba Asia ulaklat no namar ka jinghap jong ki binta jong ki namding ha ka wei ka jakash nong pat ba ha Abu Dhabi kinong shnong ki basong ha Dubai kilayathu sha ka news agency AFP ba kilayo sngo ye ki jing bethei ki bom bat kilayo I ye ki missile ki nam lingba na sahit bening ka jing bethei kala long ka bas sngo shir khei ba bat layo sngo ka jing khi ha ki jing khang yit la ong uwe usaki sha ka AFP ka wei pat ka nong shong shnong kala ong ba kalayo I ye ki laitali ki namding ki her lingba sha sahit bening shwa ba kin ja no bat kala batai ye ki kum ki namding ki bami tedem kumban chukdo babaro kini kishnong ha Middle East ki don ka jingis no akti lang bat ki Shipai jong ka United States ha Abu Dhabi ka UAE Air Force bat ka US Air Force ki yadei bentalang ya ka Al Dhafra Air Base ka Jebel Ali Port ha Dubai ka dei ka Jakakat lieng ki Shipai ba Ktem jong ka US Navy ha ka Middle East ka baju pediang ya ka aircraft carrier bat kiwe ki lieng Shipai ha Doha ka Al Udeid Air Base ka bahe 800 hektar ka dei ka Jakat rekam jong ka US Central Command layathu ru ba ka US ka don palat 8000 ngut ki Shipai ha Saudi Arabia bat katto katni na ki don ha ka jaka ka ba kumba 100 kilometer shathe sha Riyadh ha Prince Sultan Air Base kani ka air base ka kershan ki binta jong ka US Army kenthop ki Patriot missiles batteries bat ki terminal high altitude area defense system